Badan lang ni. Ganun pembuktian dengan atang sekentin akentin. Kani kadai ka scheme ke bagi khot kata ka CM Hub, kadai ka Chief Minister Housing Assistance Program. Ya kani la dai ban ai how warajar khatra. Tena kita melakir ke kawan ke election, hadir election, hadusan lagi election ke terekam ke model code of conduct. Teklem la ban ya sam, telang bakan prestom jong i MLA jong hi badan hang ne iba ay kren sa selong sa tagi buar iba di ban page sa Directorate of Housing. Telang ilala ban pembiang nindon kam ban igini nindon kam baru khoi kelalong ka babit babiang menta na ka benta sispa angot ki beneficiaries kapangin ay laiban si beneficiary te kumbala pensai da i video jong kani ka blog abaya dei ber kani ka scheme jing sisa ngimla belen kani ka scheme jong usnam arja khatra hendrei wanno ka election ka ni ka scheme kala duno kamut lada ngimya tristom kamut kini hadu sis pak tali kilong yeng sis pak tili kilong yeng ha laiban siyeng ka jingirap ka bakraw na kamta ki long yeng long sem na kamta ki baduk ki basuk te na kalyang ka jungi hoy nadu arjar khatra ngiyo ben pelat menta hadu arjar arpau namar kadai ka scheme ko barim kamdei ka basuk aba philadai ka ki scheme ki barim bangin yo ben saino ndai rengba ka jingya trei ka jongin hang ne bentur setai sa Shillong ben pendap iki kamram baro te ngilayo ben poi ya kanikatin kapa marlaiban sya sispa tali kilongyeng te kane kadai ka jingyarap kapa kraw da kamta kilongyeng ki bahap ha kane ka blok te mentions nebru ha kani ka juhi ka jaka ngina pelat yo scheme jong snam aja khatra te kumbangan pensai phi babel adalang ki rirong ba snong ki secretary ki rirong ba jong ki snong ba pher ba yaw new scheme jong snam aja khat khundai ar phoro ngin sa pelat no shan ha kini ki benai ki pensawan kumbang ila pentip sapi ba ki scheme amale ki ba dehok ba phinyo te phinyu i ha kini ki benai ki ben sawan te nak le ka jungatang ki ketin ki ba ndiat